Katu kan kenta lai potrik ulber arjar sau belami ki khubor baka coordination and welfare committee shela bolakanish block and adjoining areas kala phaching tho shu menteri rangba ka jala meklaya konrad ki sangma bandawa kemi ki bidangkti haka ba penyap klub ya arngut ki bar jala ichamati haka janmiat arpinyo trik ulber arjar sau da ka bakno ba yakati company briu la le di gidkhot ka khasi students union KSU ka union kala phai ka kruwa ban maha migade committee bakamne ban jilar balai chau mat kuratia shak sarkar shwagani ka dei committee ka chingtho chung menteri rangba halor ka phang ka bai dei ka chingshak penyap klep arngut ki barjala wishan singh bat sujit data kala solang ya arli ki kopi ejhar ki bala mudoi ki bahiyeng jo ki arngut shaki pulit ka shela police station manak arfratrek lubera cha saw ha ka bala kno persha bagi tegi arngut kila shak takti ha ki dikhot ka KSU hak siti kepala kopi langsung Menteri Rang Badu Kori India Narendra Modi Menteri Kampoyeng Amit Shah bat kumcu shu lat ke jala Paku Chauhan ke komiti lang bau G Day Presiden ke komiti kala dawaru balada ketegi arngot kimyo ke cing bishar hok balada ki pulit kimla ban kemi berangkti day ban IT toket ikene cingca hak CBI ne NIA ke kruwa ana KSU lang bau Somla Donald B Thaba General Secretary Laong baka cing parep persya ki dikot ke KSU dagini ki poi lengba ke komiti ka penidak bagini ki brio ki ko persya KSU dak bailam baklai pajba klam ki sakhi satar ki bapaka ka KSU ka kop yu to kopal de ubasoi kum presiden balada unut unwan mi markhmat bat ki dikot ka seng ban peni ki sabot budon halor ke cing teno parep chung u persya ik samla ka seng ka kerwa ka ong bu ne brio bat ki weipat kilami kilat pathai khubor usnam arjar phau hadin bagi chaj ben riu chongki kila herthma kansan ni kichingelang persya CE ba dawai LP jung ke KSU hak ba dagi phongot kid khot ka seng kila shatiet shabam hakini ki poi de teriele batat adu bla pat ka khli ba linkin ka snama surok bat kumju ru ka jing bathat chubore ka jing em bakordor ba lurshai nyauta dekhot ke KSU sora circle ka seng ka ong balada kita ki poi ling ba ka komiti ki sngo kotlat plat ajala me khlaya ki dei ba lej phaino mardor shnong trai jungki ka Bangladesh bat kin sale kat ba kisoman hari lejong lingba ka kruwa ka KSU sai sien ka pensngau ban lor ka chingdawai ka LP ka article lais pa nyau fuai ka chimput ko bor shushui ki district council ka dawaru ba cut off date lane ka tarik ot kerteng gi nong snong ba pura ka jala meklea kan nei bet arab south rek ulber ka kandais pa nyau fuai bat ikdu ki bon kiu na East Pakistan lane Bangladesh hadin ka ne ka tarik deiban bretno iki shalakari kata ke Bangladesh ka KSU ka kentui para kasi beken amngap lani syailam makla ki khubor hamsaya ki poi ai lengba kilat pathai khubor lani social media namar kani kan penpat ban phariai ka jaj ben riu rit pat khasi ka buj senti ki poi ai ka long ban peni bagi sha thombor ka ban napo dei maki ki basdang ban konshaj ban thombori khasi kumbadang cha shan kiting road ban nehu ong ka kerwo dak ba benrap ba kum ka jaj ben riu dei banyak teli ba diranti hakum gani ka saw kasian haka ba ka umsaw ko ba shirkai ka ab ban taplup ya ka jaj ben riu khasi ka KSU ka maham balada ka Meghalaya Minority Linguistic Development Forum kan penlong chinghi abriu nyautrep ka KSU ru kan khilang hano ka chingsha pnyap klep ba chingsha thambor ki khasi nakapor sikapor haki bar jala Habatin pej bahagi kishap kashap plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki bataye kamet namar kata habathiru atau khaw kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya